Ka sarkar MDA hapo ka jialam jong ukon rat ke sangma mentau benai kaladap ars nem siteng ha ka jiya lenti ban sakri ya ka jala. Halor kariye na kalyang mo phor loyo ban yekren bat ka nongilam kongres ka badai ru ka mele jong ka east chilong ka Dr. M Amprin Lingdo ba kumno kiyo ya ka jingtrekam jong ka sarkar jala ha kini ki ars nem siteng. Ka te ekonomik mat kalau ong ru ba omtang ba kidon ha kalyang persa kin syukan tho hanre ka badai baniro ru kinyero kum ekonomi kman kalakren ru halo ka jikun yu covid bat kumno ban penjana susu ya ka jingtrikam ka jongka Pi kalong kapa menjubab ke jengkeli ke pi keli yang ha kan ke por. Berapor habadan kenu ka evaluation jong no. Tapi dei mo kai ne tapi dei botre ko office ne dei kenu ka kam ka pamile. Kidon ki index lani ki kendon ban ong to ha ka health ngin ai pra nakasipo haka education ngin ai no nyo nakasipo ti ladapi base shisha shihok ya kita ki index bangin kedo haka bayo ilang baro unong song ba kani ka sarkar kala le ba hakini kini ki benta imatkan ingi ban ai juba hak bening kong marsen wan hi ka sarkar ka batamai kilawan gitu ki kendram ki babon ba isu kum ka IRP isu kum ka ki babon ki isu itu ki snem ti ngayos ngakan mau mangaba ngisu don tang ka curfew ngisu don tang ka mass rally isu don tang ka khang tin dadap kito ka snam ka paningkong ka jong ka ka sarkar ka wan sa kani ka covid menta nginang perkhat ba haunai February March por ba kidang yakot ya ka session nginang perkhat ba to nginyo song shibon kita kilat pentri kam jong ka sarkar ki ban yarap yu pat ba lang hi borokot temo sa kani ka jingpang jong ni virus COVID tin ong hang nu ken kila ban perform ngam tip ngah hiti kum ke nong yalam ka baba khli lem ya ke imlang ka salang ngam pat yu I kan ko benta ban ong bakila le ba ha kan ka benta pi ha kan ka kenti bang yu I ha kilat pathai ko bor ba chief minister bat online ngut ki minister ki le Delhi kapaning kong ka bang ngahi sibat ngasngong ong ko play sa Delhi ni virus ulong ula sarlut yaman kisnong kita po Delhi yaman ki localities ang perkara ngong balik ilek Delhi kung kani ka percaya mata kani ka ladai ka percaya ka ba ngiya communicate lemba ka technology ngimiya kendo so markman nang ni sa Delhi te na yelek so hiru namar ba klempem ibay ni nakata ka team kinyo covid tik mangi ka long ba sosi ba way ni minister ru ayo pang tapi pilada cenu syata hakapor ba uni virus uklan ha syati bat kala salut yaki kendong construct joka nomba Delhi te balai pi klam ya keren pat ya ka ILP balai pi klam ya keren ya ka 8 schedule balai pi klam ya keren ya gani ka jingsha dan ka jingsha bamyo su jungi ya kata ka GST ka pila lum na kari berokoi pladi banyak keren kumno ba hakum kani ka por hiran lelei katu ka rukam ice cream jongki ka bha jong ka sarkar kami ba ka bha jong ka sarkar jila broch katu ngiyo 90-10 kandai pau na kasispa la seo ka sarkar kami si pau na kasispa seo ka sarkar jila haka jing shisha kila de bani discuss kita ki issues mrengi mio I kum kataru la le chadu sa Delhi haka jing shisha la de ban pani ki funds ki ba khambon banyarap ye kini ki nong song snong jong gejala ka jongi kamtam ka East Khasi Hills hakabada ki spa ki pang menta phi ong ki brio ki bapang phila test ki ka result jong ki kalong positive phi ong pat ki khili ye namar ba phim don kano ka jingpang la ni ko baki ong tin pareng pilong asymptomatic kita ki corona care centers ki jongi hado ka no ki don balai biklam ya pan pisalem Piong pun ban ye ki nong song snong jungi ba nang ni sakmat uno bawan pai se kejela
Uday bandit quarantine penban haki hotel. La ai penban da kalis jong ka rate jong ki hotel 6,000 kata ka hotel khatang spa kata ka hotel. Kipat ba jongi kilong ki beduk. Kilet sabar ka jela bon sen la damdai balik pule kilet balik tre ki kam ki jam balik kamai. Maka jela ka jongi kalong ka jela ka ba lan na ko sarkar dan show bala man ai kam. Nila UI ka newspaper ru kala retrench kala wengi kinong trikam ki banks ru pila UI ha kini ki kendet sngi ki babon ki cities ki bank officials ki layo positive la khang khadap ki banks ru pila yo sngo ru ba ki babon hi ki enterprises ki la weng ki la penduk kamlut ye ki pat ba kajing dawa jongi ha kani ka state kalong ai ngi ka mang tungka ba kham khrau ba kham he namar ki pat ba jongi kim don show da ko ka jing mi pila yi ki jing ja ha kini ki ars nem siteng lais nem halor do yong mentau turu klem don show ka jing mi tingan ong kum no kan pin ong kum no pin evaluate ya ka sarkar bakalale ayu ka session kan wan benta ni kermen bahu benai Oktober kin khot ya ka session jong ka legislative assembly namar ngi don company te ki babon ki agendas ki babon ki agendas ki baklem long kam ti mundai tang ba shuya pen keren politics ngade congress ba shong opposition tingan ben ya ka sarkar ngamben tambah kumbang ngi trai ha kapor bangi bat mangi ya ka sarkar ni kwa ru ya kani ka sarkar ba kani thu ngi ki kam ma bhavla le naka committee jong ka empowerment of women nilek ha kani kisngi khendet bandit pet kata ka yau ba jong ka jingdi jong gidok ha na ka benta gidok ha ki bangdi ban brand Meghalaya fish labak dan yau dan ha ndai tang ba kadai ka por kubit ndrei adep inaugurate itu ko cakan do arajar khatra aduk mentah pedon kono ka jingmi balai ngimla ban brand ya kadok kha ka jungi ka bala bang ka bala singam te phir kran le se ki agendas le tin ya kran ka sports and youth fairly number covid there is no activity dang ile chapo DC's office chanong po mangin evaluate lem ya ka performance jong ki kena puli puthi ha sorshilong ngi ki pang shi bun kambet online submit assignment online pendep homework kinong hikai dan sidan kin pha message ki whatsapp joki ke ka bajai ki khon chano kondong pin pen kelas 0 ya no ya kani kasna pinum pen pas jo ki kena andre ki kena jongi shalong tura jaka babyang ke network kin pas kin lek chaka next class ti hang turu ngi haban kali what is going on but ya ka health ke ka bajah padeng kani ka jingpang covid lada ka wai ka test kamwan seki bahayeng jong bala klat no shwa bantem dala dep tep yu pinong kon jo piu yap na ka covid pi expect kum no kai ka reaction pi mut kitu ki nong sok snong kin ong ki ki pa ki la do yu kulung tin nakata kadang is ngo bala dam don li saki assembly committees don show ba pahara don show ba monitor but ngam tip kajing kata ka ba shirkai pet kerupam keu ki cases haman laki dong kisnong menen kalaim khra klam don case mentak sngi pi ong ri honong remba pi o yang asa iwe long kemi la broad dead tested positive nonong remau itu ikemi syong hak tu kayeng kumno dan bayatit kamut somewhere kadon ke rumah mo bat ong mengidon hak opposition ngi syukran ring ngaku slai na kamta ka health jongki nong sok jonga ngaku slai baya kani ka jingpang yo kanang ban susu pila UI pet ka infant mortality rate news pa tam ki khlung gila yap no marsan kha na marba na do banai march do banai july kata ka infant mortality rate lani kata ka jingyap no ki khlung marsan ka
Kêu sendet. Derfuwengut ki kemi kiyam. That means kamba. Nang ni syakmat la dadon ki kelung ki bapang ki basitom ki bayok positif no new covid. Pibiang ke mesin hapo ki hospital. Pibiang ke rukom sumari ki. Ni haban kali. Ni haban learn from our mistakes. But the challenge kalong very severe. Tila da pikali yang ke performance jong kani ke sarkar ngan hap ong ipi. Yang bangan la ban evaluate pen yang ki kam ki bapilale tingan sa evaluate ken. Kung bangi evaluate ki kena ki bapuli ka school. PI test pautuli, reutuli ki test kilayo very good marks, sautuli ki leba ki fail no. Pila ban evaluate em itu kena in pass no in fail. Ti kadi ke mathematics ni evaluate ya ke performance kat kum bangi UI. Nang ni syakmat. Ki kita ki economic empowerment schemes bakan ke sarkar kalau pen create nam ta ki nong snong jong gejela. Ban betin lenti ki ban pen ki ban kersew ki nagani ke jingdu ke bala crown no new kenyang jingpang. Ki plans ngintip. Pindapat ya ke kaipot ke bala lum ke sarkar. Bat katip syai kata-kata hajar ngut kilawan pai. Naki kata-kata teliki state. PUE kila pa da katrin. Sya Bangalore kila pa trin. Syapo Delhi. Bat kum ta ter sya Chennai. Pipai gitu kitrin namar ba. Piong ba kiti kikon gijongi. Kibadai kitrai snong jong gejela gijongi. Kidon kamal wan pai no syayin. Namar kinyap jala da syong sakatuk caka. Bat kabakam ban galong kin sayu apang. Pindawan lampat gitu kibri syani. Pitip kum ke sarkar kat nungut kidan kita kibri balik tray banwat jakpo syakiwai pergi jela. Mentah kita baru kila poilo hasilong. Kabamut ki syong klem kam klem jam. Kabamut ki longyeng ki jongki ki hiran ba. Ke ki binle nam ta kini. Don mo kata ka scheme ke bakerpang. Hakapor baki kes ki badai positif ki don tang sikha. Kajing the selai ke jong sarkar nilai appreciate ba. Dan mentapan haba bon ki balalong positif kisdang ban kenran din ban ong ngim don jakasyo ki corona care centers ngim don syu ke government quarantine facility now ke employment jong gitu kat no pholong yeng teki hajar lambak langa pra hajar tam haka first phase ki lawan lam itu ki brio ki balik tre ki balik ta ki balik puli ki balik kibadon haki jela parok mentangi la ya poilo nasional pat kiyat klem kanu ke employment kani ka sarkar ka pen kre but ya kanu ke kaipot pi menakani kala don kata ka survey ke bakila ya pen bena pa ba la ai ki nong sok snong spos ni men fill ki forms ba ya tu ingi ka sarkar hangno pido long kumno pido long te re hadu menta pat yu ipan kata ka skim kiong ba shibon ki perks kini kita jong ki government employees ru happen sange shwa mla ban ailot igdi kita namar ba ki jinglot ki jong ki sarkar menta la shu concentrate be uni covid tinai phi happen generate akapol ba ki le chedeli manakani nganang expect bale si kinya bargain in panlem nam ta jungi nama day maki ki bayalam mingi kinong song sinong ti kumbakalong ngimpat yo kanu coba le singin hap ya up nakalawan ka session bangin ya kalishay bangin ya sungtu shay women empowerment committee assembly committee kapan ya ka inquiry report hadin balado no ya imensin jo iwe kena we hybrid patang kat sansnem Mdai bang imut ban shuya kadau kti bat kawang kti ka sarkar. Nri kadai ka benta ka jongi na ka opposition ban pet. Ban kli biang sa chisian ka sarkar hato. Itu ikalong ki daw ki bapelong ba indu no ya ka jini jongi. Hato ki hospital hasor shalong ki labiang mo ya kitiar. Ban pet ban ri ban sumar ban penkot ya ki wei pat ki khalung ki ban le se
test positive hagi sngi ki banai ki banwan namar lade ngila dono ya kajing jong iwei ikhlum betang khatsan snem kapan i ba ngihap ban push ka sarkar ban prepare namar karukom sumari ki khlung bat karukom sumari ki rangba kapher bang labang ti ngihap ban keli biang hi kita kijing keli kan utuli ki ventilators don hapo ki hospital ki baki khlung kila ban pendem kam don ne em ka isolation ward ka belong specific tangi ki khlung haman ki hospital hasor shalom biang ne em ki support staff ki medical officials ki bala dep train hakrukom ko biang ban pej balada ki khlung ki sedang ban pan pang bongon na kani kijing pang kinum do yala ka jong kajing namar ngilai ka covid ha ka state jongi kamshim attack lani kamshim penpang tang ya kiba lasan larang ba anyo po snem shaneng ba ko snem rulayap balai fusan snem rulayap bakat san snem rulayap uba san pofra snem rulayap kidon we ar kibala kham yaw kerta kibala yap kabamut ba uniu kunyang rimpang mentau shimpek hakarukom jong kajing long kajing man kerta jong kibriu snewbok lada u attack ino ngide bandon ko assurance baka system hang ne po ka state jungi kal along ready ka plasma bank ru pat sedang habang ila ya puli babaro kita kibriu kibaya pang hagiwi ki jela ki jam na ka plasma transplant kat notali ki hospital hangni hasor shalong hakachaka ka badai ka red zone tikna la ban ai plasma transplant yaki dongpang kat kum kajing yo sngo jungi des tang kata da kala jur kajing pang but virus usdang ban rung jelio ban attack ya ka system jong kibriu ka plasma attack ka plasma treatment kadi ka way na kita ki treatments ka belong very positive but balance ting ngim don ne kataru gayo sngo ti kini kita kijing keli ki bangi hap ban keli ki doktor gilanang yo pang ki babon ki nurse ki badon kini ki covid care centers babon ki health workers ki badon hapo ka covid care center municipal board ru klemla ban spare sungiyo I mentaba it's beginning to attack all round we have to be very aggressive karukom attack but ka system jungi ka hablong very prepared ka hisab jong ka jinglut ka jingset jong ka sarkar ki wan barbor hapo assembly hakabakin ay ngi ka kaipon kata kelur ngila pulut nangta kata kelur ngila pulut nangta kata kelur ngila pulut nangta ngin saya wajib tip namar ba kumbakalong menakan ni baki let chadali ka banding ko kila di benong tosi ka 30-70 kamlong ka 20-80 kamlong I bet yangi ka 90-10 but halor kata ka 90-10 share of funding ru don't know ki opportunities na ka state bakin rebate lem lanikin reduce lem lanikin penduna nekin I concession period kenang ba ka return payment lani ka state share kanum kta habawan ka center share menta ka center ka pelat ya ka pisah lada ka state ka indicate ba ngiru ngidon kat ni ka pisah ngila thep ha ka account kiru kinwan ra ingi ha ka account more or less ban shupen make it simple nakabenta ki babon balang kalong kumta kata karukom ya kenya dia jungi ha ka sarkar dimentangi hapan kali umaj ngi klamyo session ka balong full nang to ka wan biang ka 3-day session tang ban shu pas ya ka budget hado mentang ngimpat yo ka session Rada ka parliament ru kala ban function hapdeng ka jingpang ka bakraw si kiti ki sapot Delhi ataray ka sarkar jungi ru ngidon kampanye kren lesin dala dep kata ka session pinda ka libyang yang ai gini gijing keli taray nan sala pan ai ka jupa bakham sai markum bakalong mentang ngamtip
ngamtip namarbal lan yung to kau resyon buwan na ka government of India kadon ka jinghiran ka bakraw ba kayo ka kot jong gilong ying long sem iba im jak po sisngi tang ban siw kita ki fees jong kita ki kodru kalau poy ka ba kinong song wai ban siw by wai ru kalau poy ka ba ti ngin hap ban evaluate ita ni situation but kumbang ijuang barbar ka opposition ka long kloy ban tray kan tang ban shu condemn ya ka sarkar henry ban evaluate on specific parameters ban iyangi ki kendon ngilale kata kani ka benta lada yaki officers jong ka sarkar du khari ki kala uosi jonga hangti polaim kra ngamtip kanungut ki usi ki lawan hapo ka arsnem steng ki officials ki badan hapo secretariat ki officials ki badan hadisi kanusin ki lakala DC hingni po is kasih i kalong ka ba ingi bani trikam but hakapon ba ki bon kini ki kendram kumuni virus they bandon ka stability of governance but ka way kalinti siya kalong they bandon ki officials ki belong stable namar khari ngidang shudab ya keren shibon ki kam ki jamba EDC hakwe isni sendet ngini EDC non show lawan di EDC tungi hab ya keren yang bini EDC batmai but teng ban ya bodien kam tamlele yakini ki positive cases but ban manage in the locality level manage at an MLA level is very important namar ngi hab ban yaram ek sarkar ban pensutho iki pajba baka contact tracing kalong very vital bawat ting manik test ya ka corona kalong kung test sige no giwipat gi test kanang ba phiru ki balaya kendo ikitu ki badon positive phiru pindon kata ka confidence but pin shy bangat la de test ngalong negative ladang nga slat but ngam shim ya ka lenti badi ban shim da ka bangali shim test ngalai kendo sikibai kumta ka spread kini ka disease but ngimdai ban condemn you ki bapang ya ka corona kam lelai la da pidon positive ru but then pet bapin pikir pin bat iki kendon tila dam ya rap samangi ki opposition siya ka sarkar kala tre ngidon kampanye tre lang bisnong ngidon kampanye tre lang bigidong ngidon kampanye tre lang bagi doktor naman hakum ini kem iba pon gi kendrum ladang ngimi terli kawai nakamata kacing bhajong ga imlang salang ngin siya pen kala politics rut kadek keren kamlong ka baba